Kublai phi baro shakathup Khuborjylla ka donbosco media network. Kimat ki bakong san menta ka singi kilong. Sha penyap ukhna nyosnem nanongra lo marbo. Panma u ajoy pol na uba sumar phale. Kular uba sosthenus pan kentiu yaka madan BSA Shaka Stadium bapaka. Ban jurib u BDO bat KHDC yaka jaka ban shna yaka Material Recovery Center habernihan. Bat mentai ne phai shiki Khubor ki bakhamne. Hadien balalap yaka med jong weu khna haka step jong khandai tarik Risaw 8,000 harut surak klau rumnong maupan. U Superintendent of Police ba Vivek's aim ula poisha kani ka jaka ban tokit ya kani ka jingja. Habakran shakilat pathai Khubor u SP ula penti kena baka met yap balap kadai ju khna ba nyaus nam kerta u bala tip kerteng kum u kershan bor khar mudai u bala ja nala yeng hakajan mit pra tarik Risaw nasionong nongra lo marbo. Shushu u SP ula ong bala suba uni u khna red ula sha penyap haki runar bad ya met jong u lawan berat syakate ka jaka balap mentah kasngi. Ya met yap enle postmortem Hanegrams Hospital Shillong. Ki pulit kila sedang penlong ya kajing tokit halor kajing sya penyap uni u hybrid layathu u SP. Napres. Yang atas sah. Halo. Seperti phone on buat show ini buat Nyok lah kau ni. Supik mah, supik ni. It is a boy of a 7-year-old boy who went missing from Lumorbo, Nongra, and all teams are here. CSU, FSL from Longmonsong, Maudien Liang, SP's office, Special Cell, all here in the PO. It is a confirmed case of homicide. We will be registering a case and investigating on the matter. Was there any mark in his body that points toward being a murder? Yes, I said Assault or there's all indications of it being a homicide. Postmortem will give a clearer picture of the kind of injury. From then on, we will be able to proceed with our investigation. How do you see it? Is it a coincidence that two missing cases now would found to be dead? Is it a coincidence or whether anything? Right now I cannot see a connection. It could be an isolated case because the accused of the first case has already been ascertained and identified. But nonetheless, we will actually investigate and find out everything into the matter. Will the SIT investigate into this also? We will sit down and this also will warrant the requirement of an SIT because it is a child who has been
murdered, and an SIT where many expertise are there, many officers are involved, has always borne fruit. So there's all likelihood of an SIT being formed. What would you view as this incident has created concerns among citizens? How do you view this situation? See, it is a matter of concern. It pains all of us, and from such incidents we should draw lessons that we should number one, children have to be looked after upon, monitored. Number two is that we should take precautionary measures of having CCTVs lighting in the area, children loitering around. Somebody should, be it from local stakeholders or anybody, should actually see that a child actually is moving around, inform 112, which is our emergency number, so that we can take. Hadirin lai sngi bagi nong yalam ke senjuk kinong nyak kali kamai ke Jylla. Kila hiar shasil char kachar distrik Assam. Banyak keren smut hu jingmut halor ke jingsha sho uba sumar pelay unong nyak trok uba nakasnong Shangpung West Giant Hills ubala sha sho bat sha le tomen ha u ajoy pol uba shong hasil char. Kino yalam ke senjuk kila lej shasil char bat kila yakundu yaki pulit hasil char police station banyak keren halor ke ne ke jingja. Kino yalam ke senjuk kila aipor lai sngi ya u ajoy pol ban wan ban pendam bat panma halor kani ka jingja lem kumta kinomi nasel char. Haga khandai tarik Risaw u ajoy pol ula wan ban panma na uba sumar pelay bat nakipat ba ka Jylla baro kawai. Senjong ki nonya trok bat ki trai trok. Ani kade ka apil ke jongi sha kito ki parada khot jongi khamtam ki nonya kali. Haba kinya ya ki kali jongi bar Jylla nginomong ye. Magide ki parado hi ki haban kamai ban kaji habnya hi ya ki kali ban bar namar ba nakali jongi ngimla ban yolut ban ailut ya kata ka ki kali bannya ya ki. Hanrenga suong ye kitang kadi kawai. To dialog ki bahusia. Baik balai ngilap nakani ka kes mentang yung ba perhat bah nakali ngojong pi ngilap ba uni utrai kali. Na du bajia kani ka jingjia. Kani kade ka kabangi kwa ababan keren. Ba pin snutu lang nakali ngojong pi kum kita kinongnya kali. Mana du bajia lai potore. Hadu kani ka khlimat ka bamenta. Ya kani ka kam nakali ngojong utrai uklamwan mi angi. Uklamwan mi angi. Bat ni sngo ban ong ba sngo ba ban pin bishar bania ba haba pishakri haba pinya ya kakali jong ubar Jylla sengau bah wat nom ritmen sim wat nom long ngilap ong kum kita ki mrau ki ban syakri mrau ya kakam henrei haba ngi syakri ya kakam ngide ban long kanrat ya kakam ngide ban long kanrat ya kakam ban nginom aili ya kini ki trai kali ki bade ki bar Jylla bah kin le mon kum ba le mon menta uni u trai trok bar Jylla ya uni parada khot jongi ubade unonya kali ubala iben yang ni ubaha ka jenjara ka sitom ngi haban wan mare ngi wat ya ka kaliru nakaliang jong ka police department hangiru daka baburam ngi kila mapno kila pa seino kila penstat no ya ka kaliban seitang hapo sisngi kata ka de bangilap ngi tingi kentu ya ki shwa bakin bela batkiwe shwa bakin aimen sim ya ki malik ki banabar Jylla sewa da perkhat arsin ya ka kam namar haka bakut nda pila amat ka jing kamut nakaliang jong ki Shillong tang kinong penon kam ya ki driver kasi jongi ka jinglap ka jongi bakini ki try kali ke bade na bar Jylla ki kwa abha ban ai bela ya ki kasi jongi ban phanya trok we kalong ban light ya kinu ki jing hapo kari kasi kalong bagi penon kam barsa ka we ru kini ki driver kasi jongi ki dei ki briu ki bal ki dei ki kita ki kinong bala ki bateri hok ya kam kabaduna kabaibam mo kumta kan kaduna katulop bat kila ban sha bet kat ka bakile hendrai kini ki beri ki banaba lada ki tre ya kam ki nya ya kam wada de ki nonya kaliru kim aili ya ki malik ki jongki te nakali yang jongki ni ki try kali banabar Jylla ki khen ya kini ki parabri jongi ban aibala ki long ba balik ki aibala nama ki khen ba ka khamyo nong bat ki long ki bajam takadaw kani kawai ka Khubor ka bangi kwa ban ai sha kini ki try kali sha kini ki nongnya kali sengau ba nang ni syakamat dahusiar haba pitrai kam bat ki briu gi banabar Jylla tangkat tahi ngaso ban ong ban ai Khubor nakaliang ka jongi gisngau ban nankong nang shabe ngaso ban ai ngu ya ublei nong bu nong thau uba ngila poi hakani ka jakaru nadu ka basdang ngiwan hang ni kadai ka jaka hari nong wei handrai ngiwan hang ni kamut la gisngau ba ngila yo ya kata ngiyo nadu
Uba Sostinus Sotun, MLA, MDC, but Menteri ke Sorkar Jylla, Rengkat Kinoyalam ke Bernihat Sports Association, BSA, Haga Pradarik Risaw, Kilalet Jurip, Yakajing Pentre, Yaka Stadium, Kabalatay, Hakajing Lut, Kabalakot, Shaka, Sun Point, Nyau Poklur Tengka, Hamadan BSA, Bernihat. Hakani ke jinglet jurip yakani ke stadium ladon kinong yalam bat kidekot ke BSA kiba kentup ya uba Wan Prang Lengdo General Secretary bat uba Jayan Siliang Vice President. Hakani ke juk ke sengi kinong yalam ke BSA kila penkup burom ru ya uba Sostinus Sotun hak jingkiu kerdan jong u kum menteri hak sorkar Meghalaya. Nalor kataru ubat menta ya ke kam President jong ke BSA. Kabadong ka association kabayaran ti hagano gono ka kam na kabanta ban kentiu kamtam habide ba kam sports habide ka football kaba ka association ka kam concentrate bat lingba ki jinggerku lingba ka jinge trailang agaba ka sorkar MDA 1 aga jilam jong honorable chief minister sa Conrad K Sangma Ulai yang ia kena ke stadium, agaba lada ban sanction, bal lada ban tay kena ke stadium, aga maun kaba sanklur new polak, approximate, but nageleng jonga kumbu president jong Khuborjylla Sports Association, but aga juga por menta kumbu MLA, MDC, but kumbu minister ngala buru kejingkat pat syaka sokar na kebenta syaka sports department na kebenta panang penbit penbiang cucu abidai bat kene ke badan kene ka field development nang ta ki fencing ke banabar nang ta ki jakasa jong ke players ke don kanu ke tournament but ngidang don ru ke space jong kene ka madan agaba laban bu kum ka open gym lane ka indoor kaba mangingi don kam agane ka than tekane ka stadium nasoban ai ki jingkhublei yo honorable chief minister sir Conrad K Sangma but yo sports minister ya ka sports department i broke away ki engineers ki officers ki badai pay dikmi ki bala penbit penbiang ya ki paperworks lane ya ki plan and estimate na kabenta kene ke stadium kalong stadium kabla internet but nakaliang jonga kumbu president ban ngilayo ban ikren ban ya beliau jengmur lang bat ki members batang kane ngi pathun ban ngalaai ya ki jingtho Shah Honorable Chief Minister, Chief Sports Minister, na kabanta umno bangin la ban pinbit pinbiang susu ya kene ke stadium nang ba kene ka stadium kabadan hani apo boni hat kabalong border ke Assam na Shillong kelade ke Assam ban hani kene ke Madan ke Basaki ya ka Jinglong Trai ke Jongi bat ke BSC ringkat bat ke Donbosco lum nong rim Gironia ka jinge sotu jengmut bani trailang rekat bagi clubs ki paper na kemenca kuno banang la susu ban penitnat lade ban penwando re ke stadium kenang ba ki kun Samla ki jongi kinyo e kalat kelenti na kemenca ban practice ban yele kai ha ke madan ban la ban Kumshi benta bente lakam yaka jing jabo bat ban wanra yaka kuit ka suba hakathan bernihat barok away ki officer na office u BDO umling block rengkat kinong tre ka KHADC elaka nongpo sirdarship Raj Marwet bat kinong yalam shnong ka bernihat haka khandai tarik Risaw kilalet ban jurip artli ki jaka hayo bernihat bante yaka material recovery center ne ka jaka ban san yaki nyut kinyer Hakatay ka jinglet jurip yakini kijaka bantay yaka material recovery center. Ladon uba Eric K. Dekhar, BDO ka umling block, uba A. Basayomot, Deputy Secretary in charge Waste Management, KHADC, uba Luis Tar Lingdo, Secretary ka Elaka Nongpo Sirdarship, u Kens Aim na Raj Marwet, bat kirang basnong kathan bernihan. Habakran syikilat pathay Khubor hadien ka jing jurip.
Uba Eric ke dekar ula ong ba kane ke jinglet jurep ikitei ki artli ki jaka hayo bernihan kadena ke benta bantai ya ka material recovery center bat banbo ya ka proposal sya ka sarkar da ka office u BDO umling ha ka jinget trelang bat ka office u deputy commissioner Ribhoi district project. So the entire project cost is around 1.15 crores. Part of the sanction for there, even Schneider katakan material recovery center, kami bandar lambat tailor, kami machine, kami segregate waste. Yes, sir. So, Khublay, ningkong ang akwa ban ay ka jing sungu ya ka district council I deputy secretary idot hangni ban ni mentas ni ban wan pe ya ka ni ka jaka na menta ka material recovery center. Tekani ka material recovery center ni ya bu proposal na kaliang ka block office bat ru ka don ka jing kersya na ka office jong UDC bat ya kani ni yo ya ka funds na ka National Clean Air Program lani ka NCAP. Ti ban penya ya kani ka program ngidon kam ya kata ka solid waste management plan. But part of that plan kadai bandon kani ka material recovery center ti hakani ka material recovery center ngidon kam ya ka jaka ti menta ka singi adon lang I deputy secretary IPAIM SIM yang ka right marwe ru idandang I rangba snong ya don lang hangni tingi daiwan pe ya kani ka jaka hangni tingi ya so ya hab namar balai ba katkum ka proposal bangila ya bu kani ka jaka kala biang bansna ya kata ka material recovery center ti ka sanction ru kala adon stang ban pin trikam no ti I deputy secretary ru idaong ba ya ka plan ru kala adon lupa ti ngin kasa stang ki formalities menta mo stang ka formalities bangin pa sti siya ka district council ban ya trilang ban pin urlong ya kani ka material recovery center hang ni ha bernihat bisibon jongi nakadang jonga secretary jongka ilaka nong po sersiep ba hagjing siang idang sisim ti da mentalai penai long patetip ba hawi de penika jaka te kumusyu benrap nakajing ong jong administrator jongi badairu deputy secretary jongka district council te nakaliang jongi long hawi de peneka benta long in hap paniti nya kendiat nomor bakidan ni komiti ki bagi la de form pa manswa te ya ka komiti ki bala de form manswa long in hapan pentamai ki in hapan wat ki kor isla la hoj ni sotanat long haba pej ya jing khut jing suba nomor kumbai I himenta long pi ki jabo jaban umte tang na po yo kini na kini sinong ki ba parjat han kumla ban ong kini ki asam sinong do sinong ki jabo jaban ki berat nang ta pi sio setai po jikik hajan office jongka seng FKGSP PE hang tur gidon dijabo te gidon kam ia kata ka project menora ban recycle li kata jabo ban ora i jing khut jing subah hapo kini ki area khamtam kini ki sunong ki ba im man kasngi kayo lei ka batang sisin siteo dengan so mun ong hamlong kansan kini ki sunong ki basa marjan te nakaliang jongka ilaka nong po serjep ni sokmen labang ila ban penurlong ni kana project but kadar basnong kinong sisnong jangan ka thai bro kidap dag jingkmen ngathrai ba kidon gejing wisno ketilang bat ke laka bat karaj ru kebaidon lang te ngakarmen scam ba kana ka project kalong kebaya ya BNT bat kasnong ru kan ya kejing mitai kublis buat khubei nagaliang office jong video dan kapang yang ne naglang kelima jong ka ilaka no po stewardship Jingwan jurip jong ini kapor kalong ba nakaliang ka office jong video ki patip kadu ka jaka ka ba kahima kala asya ka district council te de lewan ta sing nai pe namar ka jing thumun ko ka de satai sakhman ande dalai wan ta sing ne dan markhmat kuming latip jaka kamri satai ka di seni sedin palamang da kahima ka district council te takliang kahima te long ba kaloi ban pediang ne ban wara ku suban namar kalong Badai itu ki Khubor ngilapoi syakapakut terhadu bangin daya syambiang Khublay Shibon.